Wah. Come on, come on. So nice. I like it. Hapoh India trai phi lah ban ong ka jaka ba khuid tam ri beit tang hapoh airport hi. Phi leit shabar India te. Phi leit shabar jong ka airport mo ka jingtngit kaba shyrkhei. Ha. Tang hapoh airport kumne hi ngi lah ban phi ba ka jingkhuid jingsuba kaba thias bha. Rem rem ngi hapoh airport te. Peit tang kumne jingthung ruh. Jingitynnad. Phin poi ha train station lei. Hi hoi. Jinglehsih. Tang ba ka shim por ïa kam dei ban shim por ban leh khuid mo. Ban leh khuid ïa ka met, ïa ka mariang ban leh khuid kumta kan. Tang ba India pat la khongpong. Nang ban leh khuid tang ïa ka met shabar jong ka ïing. Lehsih pathar. Kane ka dei kaba sngewsih. Te haba ngi baroh hi ngin ïa leh lang ban ïa leh khuid naduh ba sdang haba kut. Ka ri jaitbynriew ka sa khuid lut.